Ta sa sisin pat agani ke step nga dan biang ye ban aingo yo try man nganom klet ye ban aingo yo play ngenget ni day hok ye ban penan buram yo try nama ke jing baha ba ke jing isnai ke jong u ye ke jing em ke jangi ngayo i bakumba play ukraina ke kitab jing rise ngosan ai wang day namar ke jing isnai ke jong try bam shimla bam do no ingi nama ke jing ngosan ai jong ukim do no kilong ki betmai malaga step ke bekrau ke jing ai ne ke jame play nganget kita ke ketien ke dai ke banom yap kanom do no na ke jing em jangi ke bangai namar haduk menta ke sngi kam dai ke jing biang jangi kam dai ke jing la jangi kam dai ke jing nang ke jing sngot ho ke jing la ban ngai bala ya dai ngi bat bala ai ngi bangin yo kawai ke sngi den kawai pat ke sngi baro ke bangi long bat ke bangi la ke dai namar ke jing isnai ke jong try ke tmai malak step ngasngongo palat yo try ba penla inga bangan keren ne ke ketien ke jong play bania hika ye fi ke jing shisha jongka ngala sedang mentaban keren sepang ki kamba ki bau jis krezule pada gini ke sngi ngadon ni ke banya lambiang ye fi shaki bai pat ki kamba kat kumbang ala ong na gini ke ketien ke jong play din mangala keren sepi begini pej ki kamba kat kum ke jing tho ke jong Lucas but hadin ke tangin sia pej ki wei pat ki kamba ki bala tho da ki wei pat ki senran hakini ki sau gospel dengan pude fi ya ke gospel ke jong Lucas ke lenong ke ba san ngini pude biang ya ke dekhat nadu ke bekhat nyau terter kala jati ha ke wei ke sngi kat baudang hikai bagi le syong hang tagi farisi ki nong hikai ke hukum ki balayawan na ki shnong baro jong ke Galilea ba ke Judea ba na Jerusalem ti ke boru try ke ladon bat u ya kaban penkia akmi ru ki le ba aga palong yo brio ba pang Iapshiliang ti ki le wat lat ban walami u hapo bat ban bo u ha kmat chao ti haba kim shamlat chu na ena iru bakin walami u hapo na maru tau pat ba ki le let kiu halor kata ke yeng bat ki le penihar no i ulung ba ke jing sop lembat laga jing tia apedeng kenya kmat ujisu habula yo iti ke jinge jongki ula onga u ko brio la map no ya me ki pop chame kinong tho bat ki farisi ki le sedang mane perkhat te ki de ong u e neu bekren ki jing kren ben blay u e u bala ban map no i ki pop nre tang u blay u jisu bo de tip yang i ki jing perkhat jongki ula ye tho bo ula onga ki pia perkhat ayu hala ki donot kanuk aba kham jam ban ong la map no ye me ki pop jamel ni ban ong tu yang tu ya ru nre ba pinyo tip ba khonu brio udon bor ke khndo ban map ki pop ula ong to ba pang Iapshiliang nga ong me tu yang to ba no ile ke jing thia to khele no ru shala yang kumni ru aba ula yang ja khmat jongki bat ula ba no i ke ta ga bala thia ula let no shala yang da ga bi ro yo blay ke jing kendit ti kalangat akibaro ba ke le ro yo blay la pendap di ki daga besep tieng ki da ong ila yo i yeki aka ki ba pla hagani sngi fi aka ka banga mut ban ong hagani ka por ka dai ka kwa ba pin sngot ho ba hagani ka jingja kadai ka jingja ka ba kham krpang ga bible esikala khamlong ka jingja ka ba kham compare la banong wat la pila jiyo sngo bon sen ni gani ngai ne da na preng jong fi ki bampa jiyo sngo ru rei ngan kranika kumbang sngo tho fi hagani ga lennang ga thu shai ba kabangani kran meta ga sngi dai ya kinong wan jinge sek hagani ga ye kani ga jinge sek kam shimlong hapo ke temple ani ka khlemlong a synagogue kani ka jing seng kadai haka yeng brio kat kumu Marcus kala nong ka baar utho i kani ka jo hi uong kani ka ja
hakayeng bat dan ki nong tho ki ba tho Bible ki ba ong ba kani ka yeng kadai ka jong Jisu ki dan ki ba ong ba kani ka yeng kadai ka jong Jisu ka ba dan apo Kapenam te lada fi super khatru nganut ban ong kala bandai nama lada ki brio ki pen prai ga yeng ki brio tu Jisu num shai mani pen prai ga yeng ki brio nama kat kumu Markus ong lapen bena kat budang dana Kapenam lapen bena budana yeng ti kani ka jing ja kani ka jing seng kadai ka badana yeng mat ngasngop la bakinong wana kani ka jing seng kidan bon rukom kidan ado lai jat ki brio ki bon jing seng hangne lai kan hon ka kan hon ka bening kong kadai kinong yalam niam ki bawan jing seng ne ki Farisi ki nong hikai ka hukum ki belawan ki snong barok jong ke Galilea ke Judea bat Jerusalem kabamut hagani ka jing seng ki shong ki nong yalam niam ki bakhampau tam apo keri Israel bat kini ki kinhon ki bawan jing seng hang ne kim dai setia ki bawan ngap begini jingir khu kini ki dai ki bawan wat ban pet bat ban up hangno un bakla bat kini ban wanya pi kata dai ka ba ngilap wat aduh gini ki sngiro dang dan ki brio ki besngap ke ketien ke jong blai da kata ka jing temu ki bam ngap begini jingir khu regi besngap ban up hangno ngi bakla hangno ngi duna nang tade kidan sekiwe di kikin hon ki bawan jing seng ni kita kada ki pat ba ki ba angnut ban shong ban yo i ki kamba bat ki ba kwa ban ngap bat ki bada priang ye ke ega bo Jisu Kran hagibi ki kinten gan chubu bet ki bada sliang shisha ye ke kinten ga joblai na pinda puli sharum pilap ba ki priang ki ro yo blai ki da ong nila yo i ki ba pala gani sngi ki ba lai pat ki ba wan jing seng ne ki dei ki ba khlem yo arung sepo ala ma ka kham nya regini ki brio ki dei ki ba dan ga jinget ka ba shisha fi hadu agini ki sngi pinlap dan ki brio ki ba long kum ta ki jing seng ki dan ki ba wan tang ban shuan tang namar ba ki dei ban wan jing seng kum ki Farisi ki nong elam niam ki ba hap an wan jing seng bat aba ki wan ru kim da wan e ban yo jingir khun ri ki wan pet unang kren nang ne ta andrai kidan pat ki bawan ki balong pat ba ki ba sliang ni ban yo snautin ga jong blade ma ki snautin nat but she shong shit ba yo i ki kamba andrai ki balai ki de ki ba klem de yo rung shopo pen ban ki de ki brio ki badan ga jing het ka ba shisha tenga kwa bangan shipin i pi ba kani ga jing jang ni ga de ga bon ra ga jing ku ga ba khrao ba tin da pi pet ba ang ni ga bible kong hakmi nga puli na galanong ka basan Lucas dikhat bakhat para ko ang hakmi ru kilaya ba haga palong yo brio upapang Iapshiliang ti kilaya wat lat man wala mi uhapo bat ban bu yu hakmat jo higini ngan pen i khambo ni gini brio no magni brio ki kran shibon ba ya ga jing dei bat ga jing shakri play fi nga kwa ngan pen i ga jing shakri play jong gini gi saungut ka balong ka ong no kadang ka dur ka picture ka ba ngi ha gini sngi ke bakhat do ha ga jing shishangi la dai ya ka ban yo jing hikai bahan la gini saungut fi gini saungun la da pin chu pule bet nang ne gini brio ki bala mat ya yo Jesus Christ ngan ong bai kumta namar mdan brio ubampat shem yo Jisu ubala ban ngej hadukat ne bau Jisu la ban penkia dan brio bala ban ne kumta kini ki brio saungut yala de ki de ki bakat bakia ki babiang ki bala mat yo Jisu ki de ki ba la na tikna bau Jisu de shisha kono blay ki ba ubala ban penkia fi ngini kran ni ki saungut na mga yo igi jinglong jong ki ganan shibon gi jingi kai
Kawai ka bangayo inang ni kadai kini ki saungot kidai ki brio ki banget ki besisha. Ki bawat mangi kini ki singim dan kum kini ki brio saungot. Kini saungot kini ki brio. Ki ba peni ia ka jingla men sim ki besisha ka kadai bayala dia ki biang ki kat ki kian re ki dan ka jingkit kle. Ya uniu brio uba pang Iapshiliang. Ubam dan siu bapet, ubam la siu ban yarap mano, ubam la hi ban yo Jingpynkhuid, uban siu yap be hang tun rei, kini ki saungot, kidan ke donot, kidan ke jing snausan ai, kidan ke jingkit kle. Fi ingi dan sibon ki brio ki balet jing sang ini ki singin rei ki bam judan kum kene ki jing long. Kini saungot ka baningkong kidan jingkit kle, ki sheme ke jingkit kle, ya kaban ra ya no brio ha ke jingtia asrap. Kam dei ke kam ke ba dan buram ke ne dei ke balera ne nalon ta kam dei ke kam ke besuk dei ke kam ke kam dei ke kam yo nang kam dei bo kini ke brio ke le ke yeng ki le chiminu brio ne ki yo bam ne ki yo pisa ne ki yo kini ke brio ki hapan sei la ke bor man mi strok man ra nu brio bom don jinker man show fi ke ta dei ke jinket kle ke ta dei ke jinglang men sem ke besisha mano kini ke singi bedan kum ke ta men sem. Fio iki ni brio nda baki ra inu brio ngono benong ki shime ki jingkit clear baki dangen but nda ki let show jisu bo jisu un kiabe but kata ke de ke jinglong jingim ka ba la man ong no nga kwa nganong fi lesela dengan keren ni de ke kham jrong but nga kwa ngan keren ni na mangalaju puli ni ngalaju keren ru i ni ki jing sangi bobon ngayo i bagi ni ki saungot ngan penwan ra i ni de rukom jingi mudur kini lada ki ba kini saungot Sengaba, kawai ka bangayo inang ni kadai ba, kini ki brio, ka jingkwa jong kini ki brio, ya uni uba pang Iapshiliang kadai, tang ban penpoi ya u show Jesus Christ. Ngada sange kata ba pindo perkhat. Hato ka jing syakri blai jengi kadai kumtane kadai na kumuay pat. Pai ba gini gisingi. Ngi alami ki brio ngile ko mangi dan jingkit kli ki brio ngile ko mangi snausan ki brio atau ngi dan kum gani ki jing thmu ne ngi dan na kawai pat nama pinyo gini singan keren baik ko mangayo bagi dan ki brio ki ba habaki yalam ni ki brio ki badan na prenga jing ki badan na prenga jing malen besneo ne ki ba ki jing thmu kam da dai ki tu ki brio beginio ki jing pelain re tang ba kinio manrung penrung ki shiki balang ki bagidan kata ni ki jing thmu bangio ni sni ngim rasalia ki jing long rengi kwa taman shi penrung ki shiki niam chengi kan bagini sawat kim dan kum kata ka jing thmu kidan ke jing thmu ko babet bar kata ka dai ban ra yu brio ba pang Iapshiliang banda penishitom ban ra show Jesus Christ fi ai ngam fi men nege singan kren sendan nege ne hagene ko por ba pindup sngot ho tong ini shekriyo blai kum gini ki sangot ba ka jing thmu chingi ka lang ko babet ba kata ka lang bangin yalam ni ki brium dai shiki niam jingim dai shano hare bangin thu yaki la ne bangin ra yaki bakin shem marmet bakin yakendo yo Jesus Christ namala da ki yakendo ya niam ka jingpang Iapshiliang kanum kia lada ki yakendo ya kibrio ka jingpang kan sabi kumjo handai lada ki yakendo jisu kin light na ka jingpang bat kinyo sanda ni ka jingem ka batamai tangin pen bet ya ka jing temu jingi da ka bangi pet ya ki sangot fi kini ki sangot ang ne sakaway de ngan peni ya ka jinget jongki fi ka jinget jongki kani ka jinget ngingi ong nget ngim je long kawai maro abin da kiliu ba nget tamang ngim dan ka jinget long kawai kini sangot kidan ka jinget long kawai kidan ka jinget sngot ho jingmat Dwai man naga singi ba kani ka ktian kan wan ra ingi pi hadu man ta kalapan slam yangi bangi klem la man ra ki brio so jisu ka daw ka day bangi a pair jingmat ngia pat ngia perang ngia kom ngia dan competition ngia thut ngia wit ngia singaw tho nga kwa nga nong ipi ngim dan kata ka jing shai kum kata ko balong kini saungat kini saungat kim dan ka jing kwa buram kim dan ka kim dan competition paramaki kim dan jing singaw niamru kini saungat
Kini sangat kini ke brio ki badan ke jing long kawai ki dan ke jing day jing mat ki ngau tho lang bat ke vision ke jing yo I jong ki ke day tang ban pelat yo no brio no jing pang Iapshiliang bat utau balak ban pelat day tangu Jesus Christ. Tuai pamangi mentangi sitom man rai ke brio na marngia. Ni syam problem ngaju ajing ikai gene ban day. Hagini gisngi unu brio nshin la khamslam ro ban yo ke Jingpynkhuid anamar. Lada kita sangut ki medan lang ke jong ke balang. Lesi wei dalam ke jong ke balang, wei dalam ke jong. Lesi kini keli, da jam menu brio nyelek penrung syano. Mat ngin persyang sakaya kini, yo nu brio. Dan rai kini ki sangut, ki medan kum kata ke jing temu jong ki kadai. Yala de kini ki bekat bekia, kila tip, kila tikina, kila ngets kambo jisu de nong pen kia. But ki sacrifice la ki kinyano, yala de baro ke jing long baro, but ki. Yang judge ban net ban ra inu brio dakawai ke jing mat. But kita ke jingkit kli, bala da kilap an pen poi unu brio. Show Jisu, klem artatien, unu brio unyo Jingpynkhuid. Tengin yo jing hikai na gini ki sangut. Tongan pen iya finang ne. Nakira iya kini ke jing tia. Ki poi hang ne Kapernam, aga yeng ka bo Jisu dan. Pipuli nang ne nagad khot ka bakat kendai ka ong. Habakim ngap ha. Tangan puli ka ong kum ne. Ngan puli dekat bakat pra khmiru ki le ba ka palong yu brio pang Iapshiliang ti ki le wat lat ban walami opo ban bo yu khmat jong ba kim shamlat chune nei ru begin walami opo namar utau palba kila let ki yu alor ka ta yeng bat kila penihar no yu lomba ka jing sop lemba la ka jing tia ha pedengken ha khmat jong Jisu fi ka kani ka jing thoang ni kani ka jing jang ni ka dei nasa ong if idadu basnang kadai ka bakham kerpang compare. Balay compare kadai na kini gisangot. Karon ka ik ba ngakwa ba pinyo iya kini ka par. Ka ik jingyo iya ka ba ngayo iya ni kadai ya kini gisangot kadai baka jinget jongki kadai ka ba dak laban ong no ka balang ka ba scam ka ba janai kadai ki brio ka ba dan jing scam. Fika jinget barabor, kam ju give up, kam sangeno. Fila nga hikaya ka taro, uday ka basungot na lagi siya. Ka jinget, kam ju sangeno. Ka jinget, kanum sangeno. Kirung na khmat iyeng dan basyarong, pa baro ukwa ba niyo iji, sukalakam ni alom, nan lahat ng nonang nono. Harikin mau ka jinget ka dan lentibay. Mat nga ay ngo yung blay ka ta, baga jinget ka day, ka ba dan lenti. Na bakim syamlat nang nonang nono, kikiyo si tanumiyang. Pitaray ka day ka besok ban rayo ba pang Iapshiliang ka jing tia, tang saungot. Bat ban rayo usyat tanumiyang. Wat tang ba rayo ba pang Iapshiliang na yeng balay bu opo 108. Hano kat no ba yaksad ka tarok ng kat bat ki wheelchair ng kat bat ki mau kito ki jingra kiba la khamsuk kiba dan syaka kiba dan mo hari kini ki brio kila ban kiyo syadu tnumiyeng ban ra yunu brio ubo pang Iapshiliang kata kadika ka jingyo I ka bakraw pala mon ba ngi syakriyo blay ngila persyang renda bangi ibam dan lat mon pa yung jingi ngi no ngi late no ngi ang ngila persyang tam lat ni lek kum no dan lanti nga kwa nga no ngi fikir mau ka jingnet kadika ba ka ba dan lat ka jingnet kam ju sangeno banda kikiyo siya tnumiyeng kile ega kam ka ba compare nga la ong fi laban ong not ka wi ka kintin ka day ka ba klema ko aro teng ka jinget ka day ka ba hapdan jing not fi ubriu badan jinget barabor ukam not
But piyo iyang ne gini sangot kidan ke jinget ke scam kidan jing nuot. Ke jing nuot ke ba haduk kata ban penpei ke yeng ke brio. Ketenum yeng kamde ke besok. Ke jing penpei kamde ke batang si penpei teleo em. Kadai ke bada piet rot ye ke tu ke jing sop bar khat ke bada penprai ke tu ke tenum namar ban penhiar kat ye ke jing tia jong brio pang Iapshiliang kadai bandan ke teleo ke behe. But kita ada telai ngatarai but ki penhiar ye ke jing tia. Tangan keli ye ke jing kelai. Ngajukli ye ke jing pule Bible jong aro. Kani ke jing le jong ini ke sangon. Hato ujisu utip ne umtip. Utip ne ki bagi wana bar, bagi wanra ini bapang Iapshiliang, ba ki kiu setenom yeng, bagi penpei ketenom. Hato ujisu utip ne umtip ke jubak jong akadai. What let kelet bau ujisu tip lut iki beriau baro. Udah play. What ini ke Farisi ya bagi kenyom ru uang utip ya ke jing dok not jong utip uyoi. Fi ketaka de ka bang kuang anang fi ujisu uyoi gini usngap. Bagi penpei ke tenom pitrai ban penpei ke tenom pitrai nom sawa. Ngatarai ke jing sawa ka bala penwit ke jing sang berako emre ujisu ukran ba usngap ba ule kombom yo sngaw. Ngatarai ke jing sang berako ka lahap le ka siap ka lahap le ka ma ka lahap ke nyut ke nyana jerong bagi penhap yunu bagi penpei ke tenom. Hari ndrei ujisu snap. Dapat jing mat igni what chupule ka kumto. Jesus ngap. Tarai umtip ngan ong ifiutip nama balai ngap. Jisu ukham sngot nat yega jinget ban yega jingle dan burambat ka baklem nget bat ka bawan wa nia. Ukham sngot nat yegi tegi sangut ki bale klema kor tang bagi badan jinget ki badan jingit kli yegi priu ki badan penga jing ban yegi ne ki babiang ki nong hikai ki bawan na du na Galilea na Judea na Jerusalem bat ki bawan shong ne ki bamuan pet hang ne ban wan pet yegi jing crowd of blind rei ki bawan ban wa nia ki bawan ni ka ban criticize ki bawan bat yegi hukum ki bawan ban ye peniang ki tagi hukum ban ya persya Jisu u Jisu tu bro ki berkhait na takadaw sali ala ki penwit ke tenum la ka halan mentoy gini bro dan je mentoy ge wan je sang ni bro. But namar ba Jisu ong e ngatarai gini ki pat ba gi blong e gini ki Farisi gini hi kai ni amru kim ong e namar kade ge yeng je ut haba ong try ngana nganut blong dan menut ong. But sa Jipang yo i bala penhiari ke jing tia bat yo brio ba uba pang Iapshiliang nga ngau pelai gini bau Jisu usngap. ngam nget bandan pastor bandan nang yalam gini gisngi kiban sya adu kan ne bo brio wan phaduai bon tang ba supen mong ke kenro yeng ba ya shong bon ro dan ki khna iban ki ta ska singam ska ka mi ki jing khnyum nu to yeng kan nungut ki brio ki banon kom gani ki jing lang u jisu pinde yo yeng ne ya ki ki ba kenja perthai ki balang materialistic da dan jing salia kini ki rukom ki jing penbet ki jing penbiang gini berkat da salia gitu ki jing shong apa jiseng dan akole dan buram gitu da sngau da pediang gitu ngai ukham sngau tenat ye gitu ki badan jinget ki bale ki bam iden rei kaba pen sngau bahapat yo play nama detang daga jinget ong ke siti siki hebrew kalau ka khat wei ki khat ban riu ko ong detang daga jinget bangi pen sngau bahayo play Pimla pen sngau bahayo play daga eke. Sngau bahayo play piwan piriam style pi shonga jing seng. Man pile dana konon buram kat baka dot note jong pi ke jingai no play. Sngau tenat ikata. Sngau tenat babinwan le don buram le dana kora jing seng kat baka jing mut jong pi kadai kabashu up stangkum no ban pet hang no ubak la kren. Usngau tenat pen mani gini ki balik klema kor ki bi pen pei ki tenom yeng ke jang obat ki ba la pen wet dot ki jing sang rei usngau tenat ye ki brio ki badan ki jinget ba ki badan ki jing sngal sen ai ki badan ki jingit kli ki brio ki ba do jingkerman but bio yang ni ka Bible ko ang marsen pen hari ni ki jing tia hapedek khamat jong Jisu
ngakwa finyo I kani kaktian ka ong kumni dekat bar po haba ulayo ite ya ka jinget jongki kare kaktian ka bakrao aduk kata-kata kare kaktian ka bapi hap mana perkat bahai kani haba ulayo I ya ka jinget jongki jongno jongki ni ki sangwat fika takade ka ba ujisu dan umyo I ya ka tenom ka bapay umyo I ya ka jingpynkhuid ya ka jingseng umyo I yano yanoro uyo I ya ki brio ki badan ka jinget udan ka jingyo I ya ka jinget ka badan agini ki saungat fit ndau jisu uyo I ya ki brio ki badan jinget ka bashisha udan ka jing shirhem ya ka tanamar ka jinget ka pinsngo bhap alat yo play mudor te ga nigri khot gong haba ulayo I ya ga jinget joki shangan ka li fi ga niga por haba pi shakri yo blay me ga si ublay yo I ayu ha ga jing em ga joki hataw yo I pi ba pilap mits nang ga wat niya wat daw ba pi mohoni ki way hataw yo I ya pi ba pi dan ga dot not ka ba pech niyo ka ba kan riang you know Let's sila rangan ong nakaway pat karukom. Hataw yo I pa kada not jang fi ka jinget niyo yo I ya ka jing artatian. Hataw yo I pa kada not jang fi ba pikwa ban pensengaw bahay ki brio na pikwa ban pensengaw bahay yo play. Kini ki brio ki pensengaw si ya ki brio. Kini saungat kila pensengaw si lot ya ka jing sang Broadway. Kila pensengaw si wat ya ki try jang ni ka yang lada dayo jisuru la si. Kini ki brio ki klam wat ban pensengaw bahay ni no. Kila jet ya ka ban pensengaw bahay yo play. Ka jinget ka bakumta kaday ka baw play unom la man kabrib ki kamat un yo ibet ya ka bakum ka tu ka jinget bat ngada sengaw tenat baka Bible ka ong haba ula yo I ya ka jinget jaki kat baka dang keren na kani ka por fi syong yeng kat ni agani ka por fi sngap inga pidana preng ka jingpang pidana preng ka jing pidana preng ka jing pa je pra pidana preng ka jing do jing kramen atau play yo I fi ayu atau yo I pidan jinget Neu yo I pipidan daga jingdo jingkerman sudah. Apa pi persyang lagi lat baru apa pi mio lat pisang ya no ne fi ya chikmat. Play kwa ega bakum kita ke jinglong mensim ke jinget ke baskem. Ngakwa aga ni ke por ba pinda yo ega ni ke tien ga bangakren. Namar kani ke bau jisu ang habaula yo ite ke jinget chongki. Kani ke tien ga ba kabanga sa isang tunan ban perkat. Ukrem yo I yang ni jinsang brok away ye gibriyo gibra jinget kum kita gi sangot. Umyo ite ga tenom ga bapay ga takade ga banga yo I yo try. Umyo ite kita gi jingpen biang ni kita gi jingpen jat ni kita gi jing le don buram umyo I uyo I bet ye ga jinget. Tangi ni yo I thamai meta ga sngi. Mabangi syakri yo blay yo ine ambangi nget. Neu yo I bangi perkat palat na ka kli jungi. Bat nga ong ifi gani ka por, kani gani ka por ka bakodor, ka bapiyo sngaw gani, kaktiin ka jong play. Ay play unyo I ifi ro mataga sngi bapi syong. Bapi don jinget shisha, how Jesus Christ. Bapi don kano ka bapim sngaw la syo, balay pimuan raay ka ta, how Jesus. Kano ka bapim don lat, ka bapim don pim la syo, balay pim shime ka ta ka jingtia, ka ba don ka ba pang Iapshiliang ka bam don lat syo, ka bam la syo. Balay pimuan raay ka ta syo, Jesus da ka jinget, wat sanget, tuay bet ya chikmat, wan syo tuay. Balay unam kan tayo fi. Piyo inang ni, Bible ka ong, habaw la yo ite ka jinget, jangki ula ong u ko kon, sngab aw ong kumlo, wong ko brio. So na wong ko brio la map no ya me ya gi pop chome. Fi ngan pen I fi we ga nong rim ga ni ko por.
Hagani kalau nong ngayo igidan ginong rim jong Jingpynkhuid. Kabaning kong uji suyo igi jinget jong itu gibawan pak duai. Kabaar uji su suabon Pynkhia umap suai ke pop. Fiteng tengi beri bakla bayi gini. Ngi kwa batang uji su jubab igi jing duai jingi. Pa duai wat hangiru. Yala dia pat mtre ban pa shoblem mtre ban yo map igi pom. Nang beri bakwa palat bau blem jubab igi jing duai ndrei. Ki bam kwa pat ban yo map nagi pop joki. Hagi we kintin pim ko apat ban syakri tuai. Pim ko apat ban yang jat ban bot yo Jesus Christ. Balai yang ni Jisu ule gini wong lama igi pop jong me. Kapamut ba la da klem ma bi kamento igi Jingpynkhuid. Ka jing map igi pop ka kham khrau ban igi Jingpynkhuid. Ndau Jisu ang lama igi pop jong me. Hang taken bisa yo i ka dur jong kini kinong wan jiseng. Kibanengko kini giriu niam mas nong Jisu lamap no igi pop bom ke kelumar kinong thok farsi gles dang mane perkhat ki dong we uni ubakren igi jingkren ben blay we balaban map no igi pop ri tangu blay fi ka hakan igi pop kila yo kalat ya kaban mo ban wonia yo Jesus Christ nama bu ong lamap no igi pop kong we balaban map igi pop di tangu blay we uni ubawan ban kren ben blay bat piyo i hang ne kadang ke jingklumar apdeng jongki balu Jisu utip ikani ngasotanan baga Bible kong u Jisu udah tip biang ye ke jing perkat jongki Syakri blay tip hai kata penbet ye ke jing temu jong fi namar nakmat fi nabar fi ikom fi biang hare hapo ki jing perkat ki klem biang u blay uyo i ga basho om yo i ga basho bar kadang ngasih yang syakri u blay penbet ye ke motif ke jong fi pimla ben biang lot tang ba ke jing temu jong fi ai kan bet u Jisu bo de tip biang i ke jing perkat jongki ulay tho ula aki pia perkat ayu hala ki donot ngasotanat bai kan buong kanu ka bakham jamban ong lamap no yame gi pop jame lani ban ong tu yang tu yai ro ngakwa i gataro ba pinas ngot ho ini por khndiat bangayo ban pensyai fi da fi puli bahai ga ne wong kom ne wong kanu ka bakham suk yanga hato ka khamsuk bangan ong lama igi pop ne bangan ong ini bapang Iapshiliang yang jai rai gi thia kanu ru ka suk yanga hang ta pinyo i bau Jisu open pau i ga jinglong play kanu ka ba khamsuk yanga ndan kanu ga weru ka ba yanga ong try hang ni filap bau ong kanu ka ba khamsuk yanga lani ka ba kham jam bangan ong lama igi pop ne ban ong rai ga jing thia kam ni ka ba yanga vi perkhat yang akum nu nga ngadon bo nga ong ma pro ngala nga ong Pynkhia nga le snap an ai fi sa ka we ka point balay Jisu ang ni kitien kanu ka ba khamsuk yang ka ba ningkong open power ke jinglong blay ka ba ar mdan ka ba baru Jesus Christ la daw sham sawat ki brio ki badan jingay pinlap baru bora bo Jisu le chigi jaka teng uklam le kamba nama baki klem nget ho kamut bau Jisu la ban le kamba haga jaka bamdan ki bangen ngakwang anong ifikidan ki jaka bau Jisu le jaka jang ki bri ka bam ngen ule kamba wala hikai kum ta wali ong bau Jisu la le kamba bamdan ki bangen wali mun tam de bo la le mde ba la de ba tre ban le namar ukwa ban yo ye ka jinget na ki bri piyo i ule ka kamba khamat jang ki bri ka bam ngen klang ka Bible ule ka ta bam nge sudahi ule khnang i gata Pynkhia i gebrio walik klat i gata ngakwa ba pinda yo i ya ga neru
bau jisu ang kanu ko bakam sok inga bangan ong lamap lani ban ong rai ke jing tia balai la dau yo hi ye gi banget ki badan ke jing solid kum ni kum gini ki saungot kam yo tra hado menta u klem yo i ngi bangi dan kum gini ke jing lang man sem ngi klem yo i ne shlong bangi ni i gi kamba gi bakra ka dawo de balai pitem ngi pa je pra ngi klem dan ke jing ka bangi not kam ngim dan gini ke jing lang man sem ka ba shisha bangin rai gi breu ngi ke motiv ngi ke klem bag bat ngi klem yo i gi kamba bau play le fi yo i hang ne jisu ang ka ka ba inga kanu ka ba inga dan ka wairo la rangan yo i hi ye brio ki badan ke jinga kum ki te gi saungot ajrang ka suk yang bangan ong la map ki pop ne bangan ong yang ya ra la ke jing thia ba lu ong yi ne ki ten hang ne pi pen pau ye ke jing long play wang ba phin yo tip ba khon u brio dan ka bor ke khandau ban map ki pop ha pop bracket ka ong ula ong to ba pang yap shiliang nga ong me yang ba no ye la ke jing thia khele no ru shala ye fi de pi pet ye garu kompen kia a jong jisu ne u klem bukti ne obreo klem ta ne ktilo u shu ong ka bible ka ong u ong nga ong hame kamon ukren ni ktien jong ka jingai wang yang ba no ye la ga jing tia khele no ru shala ye fi ka ta de ka ktien ka bo jisu punan kam nga klem yo ibon ong jingpang Iapshiliang kan ria ne men sim jing krau kamaumta ukuran bai ka ktien de jing shong bai yang ba no ga jing thale shi yang fi ka ktien ga bu ukuran oi ngam yo por shu ka tabangan kren hang ne henry kani ga nong rim jong ka bible bro ko wei tapi kwa bani jing en baru play kani ga ni piapan syukran bar habi ga ga pikiran dangai ro fi ujisu ubut ega bo bleu bu thau ga perthai uladap dan pa ka plana ga donot u syukran ta daw ka kitab sam ko nang balai pulai la ngam bakla ko ong hagi khat ga kham shirum ga nan ko bi khat bu bleu ong ka ba ka bible ga thok ong na ba ula hukum ula kren kala long ula hukum kala ne skam ukren ni ke ukren che phang ga jinglong jong bleu ba u syukran ga perthai ga long jisu ukren u ding dembur ga ya ujisu hukum yo Lazarus ban mi pat na ga jing tap ukran na ga ktien ga jing mi pat ka jing mi pat ka trekam ho Lazarus baru jisu wanang ne ban pen scam ga ne usukran wang yang jaj ra ga jing thia le no shi yang fiyo i ya ka e ga bo ukran uni ubri bo pang Iapshiliang unge ka bible ko kum ne ru habula yang jaj khmat jangki ula ba no i ta ga bo la thia bo la le no sala yang da ka ba ro yo play ki jing le ki bo jisu le ki penan buram yo play pet ba ke ai ga ba pile yo ka penan buram yo pi kada ga so pi pule ba ga ba do ne brio ba yo kya pi klem yo ibo ni ro yo jisu yo ro yo play ula ba ya ga ta ha ka ba ula tia ula le no shalayang da ka ba ya ro yo play fi igene ke kamba ang ni kadai ka ba pen pao ya ka buram chong play puli ga khat bar pun riu gong ka jingken dit ti kala ngat haki baro bat kila ya ro yo play la pendap iki daga ba shifting you know yo play bat kida yo ong nila yo iki ba pla gini kesni na ngasngo bangade ban ong ini kitian bon ba gi brio kilong ngia mana ju sengile tia tengtela shipun bor gi brio gi ne seng namar ki klem yo i eki ba pla ga seng teng kala shulangka joshi ke jo de ki posna fikat bakini gi brio gi ne seng ki yo i eki ba pla ka dan ga jinkemen ga seng we bi ban trep ji seng aba ulet yo i iki kamba ga jo play yo i gi jing pla
Snow tin ke jong blay bom ju kham yo snow we bom le nyep nyan na do jing khang ro regeni ki sngi pin lap ki brio ki kham thai ka daw ko dei na mar ki khlem yo ki bo pla ta kwa epi mena ki sngi ba pin yo jing ki ai na ga ni ka voice message ka banga ai shapi yo ka jing pen khia yo bo pang Iapshiliang rega bedan ka ma do ka ta pin yo jingar khu na gi ni jing ki kai to blame kur khu ping ni ai ngo no is try ko pa nga wan khma chme ka kerteng ka jong Jesus Christ sngongo imena mar man semba khoj u dan bo pan pa pan shai ngai ngo imena ma ka ktien ga jame ba nga ngai ka ni ga long ka jingar khu go khraw yo baro ngin yo ie ka buram ka jame kerteng ga jong Jesus ngi twai amen blame kur khu fi ko blame